kawe ka kentai ka balami sakmat dah ka bakana ba utnga jongka bat ki bahayang hasem kila penbor yaka ban kilan me thadu lai kanta man la kasni bat lada ka kanta jakata kandu bam baro sisni namar utnga jongka ukwa palat ban yo yaka breu ka pa itanat haka durmet durphat kum ka aktris Bollywood ka pakerteng ka Nora Fatihi kane kala pelong yau ban pensitam beng jaka bajur yala ka jong ka tengah bahkan longkung kane ka aktris Bollywood takata hnrai ka donro ka jingsala benyaka naki para jong utnga jongka kane ka kenthai ka bakarteng ka sanu ka bala jukhotru ka sanvi ka bala ya poi songkurim bat usiwam ujawal hapo kasyabat haka henru tarik ubnai mat layathu baki bahayeng jong kane ka kenthai kila pelut palat ya ka hinyo phun rulak haka jing khawai songkurim ka khun jongki kenthop ya ki jing deng kliar ki ba songdor khat rulak ka wei ka Mahendra Scorpio ka ba songdor arp saulak bat ka pisa chipolak tingka ka shanu kaladon ka jingkermen ka bakrau ya ka jingim ka bathmai ka jongka henrai kine paro kila kala khangpong sha ka jing sose ha ka ba ka shanu kala pla ba kala shale ben ha ka bormet borphat ha utnga jongka ringkat bat ki bahayeng hasem utnga ka shanu kalong ba kala sole ranya la ka jong kamet watla kalong ka bajrong bat ka bali sni do ban ko ngu ya ka jingdawa jong utnga ya ka dur kum ka aktris Nora kasanu kalong bakala pelong yaka ban kilan me thadu lai kanta man la kasni rengkat bat kiwe pat kijing pensitam beng lada kamle kumta kancha pendu bam baro sisngi nalor kata jusha yaka ban khang yaka jingkhang jongka kamrathia jongka bat ukthau jongka ula bandrung katpa umon banran jongo ya ukhun jongu kasanu kalayathu susu bau tengah jongka bat kikmi kikpa jongu ki judawa pisa susu kajaka kaksiar baki jan ki baremdor haba ka kenta kila pensistom benyaka da ka baong yaka shanu ba usiwam ude hok banyo yaka tengah ka bakhamba haba ka shanu haba ka lap ya usiwam ba uyakran baki wepat ki kentai mau usyo panban yaka kasanu kalaya turu yaki kubor jong ka jing armet jongka syaki bahayeng hatlem jong utengah jongka henry kila ino yaka marwei kum ta kham hadin kapara jong utengah jongka kalawan ai dagi jing bambang kibala klelang bat kidawai penhap kun henry hadin kasanu kalalap haki online bakata ka jing bam kabaki ai yaka laklelang bat kidawai pendukun kasanu kalaso babe bat yam pangnut namar bakala persang banyada ya uta uklung ubadang don hakpo jongka kumta da ka jing sokhia ya ka jing long jingman jongka kikmi kikpa jongka sanu kila le chau no yaka naki bahayeng hasem jong utra jongka ha une ukhat pratarik ubnajun badang sudap henry tangkat tukan nesni utra jongka bat ki bahayeng jong u kila pun bat berngam penban yaka kaba kentup yaka jing berngam ban ya klatno kumta de haka khat sau tarik menta ubnai kasanu ringkat ki bahayeng kila lej mudui da ka jing ujor halor ka jing shale ben haka bor perkhat haka bor met bat kiwe pat kibala jia baro